Lisbon hadin jong kajing UI lamba jong ki report ki belami hagini ki khniat singi ya kajing yo ban sis diki Assam police ya ka ya ki silak Borni ukhaw bade jong ka Meghalaya te ngadang up hagini si khniat por ban UI ya ka statement ka ba nakaliang jong ka sarkar ka ajing shai tenrai kumbalong hi hadu mentang UI ba kamdan ka jing shai ka balong ka ba shai ha hadu kata te ngaso ba nakaling ka jonga ngan sa khot ya ka department jong ka supply department ringkat ba ya ka social welfare department ban yo ya ki details halo jong kani ka jingjia ka bala jia ha kani ka por ka ba don kam ha ki pajba baginyo ya ka jingerap khamtam te kung statement ka ba laay da Deputy Chief Minister yang ba kamdon kanu ka rule bat ka supply department te nray ka statement ka ba laay do Minister jong ka social welfare ngi ga longi hata kadur te nray katkum ka jing i jonga kadebet ba uni ukhaw uday uba haginik snam ka blalin no kade ka kota imat jong news snam blalin te labu hangno ngimtip tang ba kami mentapat bulut te nginum syong klikti nakaliang kajonga nomor ba kani kadi ka hok jong ki pajba jong ka jala ka jongi bagdi banyo te nakaliang jonga ngan sa khot hi mardor ya ki department ki badai ba involve halor jong kadi ka kam ban yo ya ka clear picture hakano ka banta ka ba kile bat kai ga daw ka ba layo yunu kha na po ka godown jong ubre budai individual kani kadi ko ka bam sutnat te ngilay kren ka ba sya ang ba ngimbit ban penjabo iladi hakabam sap tenray ngen pentikna ba kini gigay bro kidai ban long nak basyay bat ba kidai ban tip syay ba manu ba badi bat manu badong kti hakani kam titay de bentay ba kwa ban pesgo ni kapor